Kajing le jong ka Rusia bat ka Ukraine imat kan sawanra ya ka tmaba balai ha ka perthei baro ka wei. Kane kari ka walapan kre ban phai ki sipai jong ka sya ka nang ba Kiev. Kari bilat menta kalalej ban rung sya ka tma ka badang yat sakmat hapreng ka Rusia bat ka Ukraine. Kat ba ka khubor jong ka telegraph ki sipai jong ka bilat kila bandon ha Ukraine na ka benta san snem. Ka Britain ka badang perkhat ban bu sipai ha Ukraine na benta san snem hapo kijing tmu badang ekren da ki paralog. Hapo kane kijing tmu ka wene ki katto kane kilan ki badon ha kamij on pha ya kan hun sipai balayalam da ka Europe sya Ukraine ban khanglat ya ka Rusia ban penkhen ya kino kijing ate kular bat banwan ra katto kane kijing arab ka badon kampha ekipai ba jong ka Kiev ong ka kot khubor. Unong aikten jong menteri rang ba do jong karibilat Uker Starmer ula ong hau banai baladep babun ba kiri kilong ki bala penkre ban penbiang ki sipai penne ya ka suk kasan sya Ukraine lada jaba kadon kano ka cingete kular bat ka Rusia. Menteri rang ba do jong kari Britain Uker Starmer ula ya kandu bunsin yo presiden ka Ukraine Zelensky bat ula kularu ban ai jing kersan ya u. Usem hari ula le jengo ya ke Ukraine ha ka ba ula ong usem ba ar jong kari bilan banwan jengo ya ka te kari na do ba ka Rusia kelahir tma ha banai Februari ar jarar puar. Usem hari ula penlut ya ka por jong u bat ki bayap ha ka tma ong ka AFP. Ukun ba kamrit jong usem Charles III ula le jengo ya ke Superhuman Center kajaka sumare ki beniat ki ba sumare ki sipai bat kiri paipa ki bala mensau bat yarape ki ban penbhapat ya ki uhari ulai kenduru ya ka menteri jong kiri slur jong ka Ukraine ka Natalia Kalmaikova.